Jingpule na kita Exodus kalenong bakat kendai kedikot kebaar do banriu haba kipa Israel kila poi hari kenja Sinai kila syong dara hari kenja badahang ca ki Israel kila syong dara hamar persya ulum Teu Moses sulai kiu syau Blei baru Trai ulakot yau nau tau lum uong Pin ong kumni hakayeng kasem jong Jacob patu ya thu ya kani hakipai Israel Jylliew i ya kata kabangalale hakinong Egypt bat kumnu laba epi hakitap niang jong kipukni bat ngalawan yalam epi syanga hi Demencala da pi ko ngo ya ka Ktien jonga bat pin rakhe ki jutang jonga pin salong kanong kanti jonga hapdeng ki jait benriu baro naba ka parthai baro kalong ka jonga bat pin salong hanga kahima jukileng do bat ki jait benriu bakun ka Ktien jong Trai kasam ka bashispa Nilong ki pa jong u kilang brod ka kanhon jong u Turisa da ka jingkaman au Trai ko perthai baro ta syakriu Trai da ka jingkaman tuan hak ma jong u terwai namar ka jingkaman Nilong ki pa jong u kilang brod ka kanhon jong u Totip bama u Trai ulong u Blei ula thau ngi nilong ki jong u Nilong ki pa jong u kilang brod ka kanhon jong u Nilong ki pa jong u kilang brod ka kanhon jong u da shisha kanu Trai ulong babaha kane junong ka jing i ba isin ai jong u ubat juban pateng la pateng Nilong ki pa jong u kilang brod ka kanhon jong u ka Jingpule naksitiu Paulus baku cheki Kristan harum kalenong abasan ka rekod ka bahin riu hadu ba Khatwei Menbang yedang long ki batalot hakaya balabu ukres ulayam nagabanta ki brio bopom nyar bandon uban yap nagabanta brio bahok toy lesi nagabanta brio babahala bandon ubanut wat banyam Henry Blei ulapan i ka jing e jung u yangi bamenta ngidang long kinong pom ukres ulayam nagabanta jungi te namar bamenta lapan kesan ngi dakasnam jung u Kano lelei en sepalai im yangi dau na kajing bita haru Blei namar lada habangi dang long kinong syun la penyesuk yangi baru Blei da kajing tep da kajing yap ukon jungu Kano lelei menta mengilai esuk en sepalai im yangi da kajing im jungu Om chang kata Henry ngisuk komen ru hau Blei lang bau Trai jungi Yesus Kristus Daw ba mentang liyo paniang ya kajing panyasuk jungi ka Ktien jong Trai kajing Jingpule na gospel bakod kat kunung Matius kalenong bakandai kadikot lai pun riu terter hadu kalenong basyupau kadikot kabeningkong hadu bapra Wau Jesu li iyo pai ba ora Sngi ulem na kabenta jungki Namar bakila sya le ben bat sa rang li la kum kilang brod klem nong syarai kum tau la ong haki senran jong u ka jing ot ti kabun shisha Henry kinong Trai ki kendian namar kata ko kenrat to kerpat yo Trai jong ka jing ot bu un pha khambun kinong Trai sya ka jing ot jong u Barla khot shaladi ki khat arngut ki senran jong u barla ai haki ka bor halor ki men sim bo man ban be no ai ki ban pen koi baro ki jingpang bat baro ki jingkreu ki kerteng jungi khat arngut ki apostol ki dei ki ne nengkong Simeon ya wala khot Petrus bat upara jong u Andreas Jacob kun jong u Zebedi bat Yohanes upara jong u Philip bat Bartholomeus u Thomas bat Matthews unong lum kajna Jacob ukon u Alpheus, badu Thaddeus u Simon, Cananius badu Judas Iscariot umalashet kalaya u. Yakini ki khat arngut u Jisu lapha, udah hukum ki wat lek hano hapdeng ki gentil, wat rung hakano ka shnong ki Samaria. Henry tolai penban syakilang brod balaja
Kayeng Israel tu yalap kat ba pidang lek da ong kahima ka beneng kalajan tu pen ko iki bapang pen im iki bayap pen ko iki basanya lengkot be no iki kesut pilio a piru to ai a. Cái gospel Jong Trai